fibaro nakashiti shaki Hebrew kalanong kaba sao the card kat ar ni pule kini ki kentien siapang kakten jeng uble dashisha kakten uble kalong kaba kabadon bor ba kham nep banyak kena white lam ar liang sekte kaprung jili bat kapia noit ya kemensim bat gedonot ya ki mat bat ki cleansing kabishari ki jimpar khat bat ki jing tumo jong gedonot amdon eye kabarina u ki bor kilong lengkhuit bat ki bapau tengkren ya ki kmar jungu hau ba ni de ban ai jingkhen tangi pet ke city jong Paulus ki Ephesus kalanang banri the khat new ni pulegum ne to shim ya ka jingda kli jong ka jingpenem but ya ka white lam jong mansem kabalong kaktin uble right aba ni le parsha ya uksut ya ka bor jong baman ba wan jingpan shoy idon kam ayo ka white lam jong mansem kabalong kaktin uble dangi pet ka jingem jong Jesu laitli ki jing penshoy kau Jesu bat boro laitli kumno ula job nakaba pandan kam ka white lam jong ka kaktin jong uble da uksur penshoy yo ningkong wong la tho am tang da pu hebri andre da kaktin boro ka bamina ka shintur jong uble boro kita kaktin uble ba Jesu la pandan kam de na kitab Deuteronomy kala nang bandri Jesu la nang lakan bahaya ka jutang barim laban yui gane te ngin phai biang sa ka city sa ki Hebrew the white lamp philosophy tu kamu dayu dashisha ka tin uble ka long ka ba ni kalmau ka tin uble kamu ka tin ka balawan long do te Jesu ba bodan bor ba nep an ya kanu ka white lamp ar lang serti pan sutu kane dangi phai sa ki kam jeng ya apostol kalanang ka ba ar the khod life ho new ba life ho pra kan mau Paulus adian ba ula dap da mansim ba khur ula yalap ya ka tin jeng uble but ki kam jeng ya apostol kalanang ba the khod life ho new haba ki pait ba kila yosngo ya gane la dunga ya ga donor jeng ki but kila ang ha Petrus bat ki pat ki apostol ko parangin la kumno kaktin uble ka ba white lam la dong pet mata la donga ya ga donor jeng ki ban ka namar kila yosngo ya ka jingelap jeng Petrus kalakta ya ka mansin jeng ki ka donor jeng ki but ki angkum no ngin le kum no what must I do ngade ban le ayu pet mata kaktin uble white lam ka prung jilio but ka pian noit ya ka mansin bat ka donor ya ki mat bat ki cleansing ka bishare ke jim par khat bat ke jing thumu jong ka donor la donga ke donor jong ki te katba ke bala tho hangne ki long ba shisha pe da kane ka por lockdown ni barang ilayo ka por phinde ba nong am don por hapte ke jing bun kam phinde ba no wa ka por ban shong ko porwe sim ya ka kte jing ble pule bat ke bala tho hangne kan saja age jing jong firu bat mansin jong ble lang ba kaktin jungu in aila dingiru ban kemiri alaga jingin komansin ban kan mau ke jim perkhat ban ke jing thu jong ki dono dum don manoro laban tip kane kan ba kaktin ble kan sapon shai te kane ke bor jong kaktin jong ble te ai mau ble ren bor pa baru mansin ba khur an kar ko yepi